Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Chintan Raghuvanshi, Deputy Director Jong Enforcement Directorate ED, ula shahkem haka Central Bureau of Investigation CBI, haka basdang ula dawa san klor tengka, na wei uhe spa ubasa ha Bhubaneswar, na kabanta ban penbet ya kamukadma thok pisa, kabalabo jing mudoi persya u. Hendai hadin pat ula penbet, da kaba ai pisa, ar spa klor kum ka jing pen bam pisa, laong ka jing mudoi jahar, balabo da ka ken hon CBI halor ka jing ja. Wei uhe jong ka ED, ulaong baka tanat jong ka sarka pedengkan sedang ru ya ka jing pensitam persya yau Raghuvanshi bat kalawan tokit ya u halor ka jing kamai ya ka spa bomhok lada ka jing tokit jong ka CBI ka penpau ba ulai yo pisat hok haki por baladem bat ula pen mi pisa naki kamrunar u Raghuvanshi ula shahkem haka CBI haka por janmi jong ka snipalai hadin ka jing ujor jong u ratikanta raut he spa ubadan ka kamti mau bat pen klem mau ha deng kanal kat kum ka ejahar bala bishar benya da kala pthai kubor la ong ba u ratikanta raut ula ai ka jing mudui ejahar halor ka jing kenok bamsap sia ka ken hon CBI ha ka arpu pratrik jong jemang ka jing ujor jong raut ka badai shibenta jong ka ejahar ka ong ba ula yo ya ka jing khot hajir na ka office jong ka ED ha Bhubaneswar house name arja apusau Paula yo jing tip bala bo jing mudui ya ka jing ja thok pisa persya ya u da ka ED lapen longru ya ka jing khanra ha ka chaka jong u ha ka pratrik jong kalalangkot arhaja prusan u raut ulaong ba ha ka jing ujor bola sya khot biang sya ka office ED hau banai leber mentausnem ha ka ni ka jing le jongo u Raghuvanshi ula khot ya raut sya ka kamra jong u bar ulaong ya u ba un ya kendo ya u reu shimet u bhakti lada ukwa ya ka jing pelaj ha ka te ka jing syak keno ula benrap ru ba u bhakti ula ya tho ningkong ya u halor ka jing dawa san klor hadin ka jing ya keren baru Raghuvanshi u raut ula benrap ba halor ka jing kerpat jong u lemba ka jing khot FaceTime u officer ka ED ula menjur ban penduna ya ka pisa sya ka ar klor u raut ula ya tho ba la batha ya u ba un sew san pholak ka benta banengkong jong ka jing pha sew pisa ka ba ar klor ban penbet ya kamukadma bat banam kem ya u Raghuvanshi ubadai officer jong ka Indian Revenue Service Customs and Indirect Taxes batch arhajar khatlai ula shahkem haka jing thwet bat jing bodin jong ka CBI